Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U Bah Chris Kharsati uba la mih shakhmat kum u kyrtong shimet na Sohryngkham constituency u la thep kyrteng ha ka 28 tarik Kyllalyngkot 2025 ban ïakhun ïa ka election MDC sha ka ïing dorbar thawaiñ jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kaban sa long ha ka 21 tarik u Rymphang 2025. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Kharsati u la ong ba wat la u la shah rem ha ka election MDC kaba la dep, hynrei ki paidbah ki dang ibit ban ai jingkyrshan bad ban long biang u kyrtong ha kane ka kynti. Ba pynlong hi nga ba ngan mih biang sa shisien namar nga don ka jingthmu ka ban trei na ka bynta jong paidbah hi. Wat la nga la shah rem ha ka sien kaba nyngkong, hynrei nga i pat ki paidbah ki don hi ki jingshaniah. Ta ka daw ka pynlong hi nga ba ngan mih biang sa shisien bad lada ki paidbah kin jied ha kane ka kynti kaba mynta nga kwah ban trei hok na ka bynta jong ki. Kiba ha khmat duh hi ka dei hi ïa ngi mo, kumba ngi la shah tip hi ka District Council ka dei beit kata hi ka ban peit na ka bynta ka bha ka miat jong jaitbynriew rit paid jong ngi, ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Bad lada nga ngan poi ha ka bor, lehse kawei kaba nga kwah eh ka long ba ngin ïa pynbeit noh ïa kine ki rukom thungkam thungjam ruh mo. Namar ba ngi i ka rukom thungkam thungjam kam long kaba shai hapoh District Council. Te nga kwah ba kita ki bynta ruh lada ngi poi ha ka bor ngin ïa pynbeit, khnang ba kan long ka jingmyntoi na ka bynta jong ki samla kiba wad kam wad jam. Ki aiñ hooid ki don hi, kiba ki la biang hi hapoh District Council, hynrei ka donkam pat ïa ngi ba ngin pynkhlaiñ shuh shuh bad kumjuh ruh ka long lada ki donkam pat ngin wanrah ruh ïa ki aiñ kiba thymmai. Te na ka liang ka jong nga nga sngew ba hooid ki jingïakhun te kan don hi ha ki election hi, ka long beit kumta. Ngim lah ban ong ba uta un jop beit lane kumba ki shah ïa ong mo, mynta ka dei u prah ki ïa peit khmat bha ki paidbah jong ka thaiñ ka jong ngi. Hynrei ngi i pat ba na ka liang jong paidbah u don ka jingstad namar ba ka MLA hi bad ka MDC ruh ka ïapher. Nangta u paidbah ruh na ka por sha ka por ka wan hi ka jingkylla ha kaban jied ïa ki nongmihkhmat. Namar teng teng kam dei than hi ka party kaba ngi ong beit ba la dei kane ka party ka biang, lada u briew um biang. Ka shong hi ha u briew. Lada ki paidbah ki jied, uno u briew ba ki jied ba biang ban trei na bynta jong ki. Kaba pynlong ïa nga ba ngan ïakhun kum independent namar ba hooid mynshuwa nga la ïakhun teng mo, mynshuwa na ka UDP. Hynrei ngam ong ba ka party ka pynjop ïa ka election lane ka pynrem ïa ka election. Hynrei kaba mynta ka sien pat nga haba nga ïaid sharum shaneng nga twad jingmut na ki nongkyrshan ki jong nga, nga ïohi ba ki nongkyrshan ki ong ïa nga ba lada long katba long ruh mynta ka sien ngi kwah ïa phi ba phin ïakhun independent. Te nga shim ïa ka rai ka jong kita ki nongkyrshan bad ki paidbah hi, ym ïa ka rai ka jong nga shimet. Hooid ngi don ka jingkyrmen ha kane ka sien kaba mynta mo, namar ngi i ba ki paidbah ki ai shisha ka jingsupport ïa nga. Nangta ka daw nga ruh nga sngewshlur nga mih ïa kane ka election. Ba nga kyrmen ruh kumba nga don ka mynsiem ban trei, u paidbah ruh u ïohi kata, te khlem artatien hi tharai ngin poi sha ka thong.